Kani kedai bati CTV, bat pidang pek yaki kubur baman kesni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ban kinjo sa katong jong National Nutrition Mission, balapan bana daga Ministry of Women and Child Development jong ka Sarkar India, ka Krishi Vigyan Kendra, West Khasi Hills, haka khatnyau trek unai luar arjar arpo kala pelong ya kajing Rakhe kini kasngi kerpang beratip kum ka Poshan Abhiyan kom Krishah Goshti haka baka thong jong ka hi kalong ban penchai sipat ba bakin sungotho ya kador jong ki jajing bam bataimen bat khamtam e na ka benta ki long kemi ki ba armen ki long kemi ki ba shitom bat kumju ru ya ki khana rit ya kini kajing Rakhe la pelong Hatirot Singh Memorial Hall pendeng umyong Mairang hak balai don lang MDC ka Mairang nong Klau constituency uba bats Cameron Tathiang kum Kongsan nang tau SDO ka Mairang Civil Subdivision uba inong bri ka kong Elwarjri senior scientist and head KVK West Khasi Hills ka nutritionist DPO Nongstan ka kong W Marwen ki Asha bat ki Anganwadi na Mairang CNRD block bat na Mount Harashan CNRD block ki nong rep na lor ki wei Habakran na ni sngi na kaliang MDC ka Mairang nong Klau constituency uba bats Cameron Tathiang loong tang ki beriuspa kila banyo e kabam ka Abhiyan pura bantay ka men ni kata ka balance diet henry ki badukru kila banyo e kabam ka Abhiyan pura bantay ka men ni kata ka balance diet bat kani ka syong e ka jingtip kumno ban ba mi ki jajing bam ki badan ni ki vitamin carbohydrate bat protein bat yakini baro lai la banyo tang dak baba mi ki jhur ki badan ni vitamin udai badan ni ka protein bat ka ja ka badan ni ka carbohydrate hakini sngi na lor ka jing penchai kumno ban bam ki jing bam batai men ni kata ka balance diet layo ru ban sam ya ki semba jhur shakinong rep lengba kari ka program lengba ka sarkar bat ka Krishi Vigyan Kendra kalong ban penlong ya ki long kemi ki baklan ki beshan ki badon ka bormet ka Abhiyan bat kumju ka japin ka bapro namar kata na snow ban ong balangi pai hakari ka program ngidam da kajing snow kia ka bakraw namar hangi lakhot ya kari ka program ban batai bangidai ban long ki briu ki babit ki Abhiyan hagabam hagadi henry pi kom kinong tre ki sinong kitaw pi snow thu bhai gata baka e thaningi ban kren ban penyo ya ki jingpam jingdi ki Abhiyan ki batai ka met jong ki long kmi bagi khunlong ki ba armen bat kumju ki khunlong ki berin hadin balakai ki bakin long ki baklan ki beshan bat ki Abhiyan pura hakalong briu kaman briu namar bang snow bakalong ka ba e than ngi ban kren chapang kani namar ba ki babun na kinong song snong jong ya kinong kindong kilong ki briu ki baduk ki bakerdu ki briu ki bombiang ha ka yo ka kon ki bawat bakin sumar ya de ha ka por ka ba armet kim da yo ya kalan don na preng joki lei habreng jong ke jingban jong ke jingduk rengkan ka armen yai khun ha ka po ki hab ban trei ki kam ki basitom bat ki hab ban beru ha ka kam bala jong ki tenamar ka tang snow ban ong bakani ka program kalong ka badan kam namar bangin kmi ye ki ai ki babha kum bakilong kemi ki basong ha ki sor bat kilong kemi ki Abhiyan kayo ka kot ki yo ban bam ki yo ban di ki wai kilong kemi hanong kendong kim la ban le kum ta henry leng ba ka ni ka program pat kapen kan mau yangi bat kapen tip ru yangi ba wat lada ha ki snong ki tau hapreng jong ke jingduk ke jing kerdu ngim la ban kot ban penbit penbiang ya ki jingbam ki batai ka met krang bagi khun kin long ki basat ki baklan kum bayo lem ki wei ki balabbiang ha ka yo kot
Henry kane ke program ka ayi ngi kijing tip ba om day tang kita ki beriu spa ki ba biang ha ka yo ka kon ki bala ban pen biang ya ka jing bam jongki ban tay ka met jongki ban lai na ka jing dunas nam bat kum ta ter kane ke program ka pen tip yengi bawat ki ba dok ru kila ban yo ya ka lan ban yo ia kata ke jingbam ke baki ong ke balance diet bat ke jingbam ban wanra ban lain na ke jing dunas nam bat kata kalong babun sin karukom bam jongi ngim juyo ia kata ke balance diet ke baki ong namar ha ke jingbam kidon lai teli ki ai ki bangi kom ki brium ni don kam berkata kalong u karbohidrat nangta ke protein bat ki vitamins ngila ban ong namar bangim long ki beriu spa ngim yo yakini ki jingpam hanrengan ong ye pi ha kene kapor baki badon hangni pinlat ya kisnong ki thau ban a ye ka jingtip ya ki long kmi ki badon hasnong ha thau bawa langilong ki badok ru kasyong yangi tang kumno bangin tip ba kumno ngin bam ban yo ya kene ka jingbam ka baki ong ka jingbam ka biang pura bantai ka met jongi kumta ha kene ka por paro kilong kimi ki badon ha kene ka program leches nong bat long kum kita kinong prat lenti barmanra ya ka jingtip bantai ya kalong brio man brio ka bakot ka bakia bat kalong brio man brio kabala ban nang roy len ba ki jingtrei ki jong pi baro